Ha ki por ba la leit ngam shym la long kumne kumba nga long. Bad mynshuwa ka jingim ka jong nga ha kito ki por kiba la leit ha ka jingim kum u khynnah samla, ngam shym tip uei uta u Jisu bad uba kumno uta u Jisu. Nga ngam shym tip ïa u Jisu. Hynrei dei ha ka snem kiba la leit mynshuwa shakhmat, ha kito ki snem kiba la leit nga la im ka jingim kaba ym pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingim kaba nyngkong eh, ka jingim kaba ki samla ki ïakynduh ka dei kawei na ki bor jong ka jingdih ba pynbuaid. Ki bor jong ka khiah ki teh ki khum ïa nga. Don pat sa kiwei kiwei ki bor jong ka jingikwah ka khmat ka jong ngi, ïa kaba ngim ïoh, ngi kloi ban jrong kti, ngi kloi ban tuh. Kata ka dei ka jingïathuh ba lyngkot jong nga. Hynrei ha ka jingïaid lynti, U Blei um kwah ba ngan don ha kata ka jaka. U Blei um kwah ba ngan don ha kata ka ktieh ahor jong ka pop. U la sneng tyngeh ïa nga da ka jingpang kaba shyrkhei. Ha kaba nga la ïoh ïa kawei ka jingpang, kata ka long ka jingpang TB. Nga ïoh ïa ka jingpang TB. Ha kaba lai tylli ki shyieng na ka krung ka jong nga, ong ki doktor ba ki la jah noh, ki la duna. Ka pynlyngngoh ïa nga, mano ba bam ïa kita ki shyieng lai tylli? Shano ki jah kita ki shyieng lai tylli? Bad nga shu sngewthuh ba lada nga ring bad pynhiar mynsiem, ka don ka jingpang kaba jur ha ki bynta jong ka krung jong nga, ha kaba ngam lah ban ring mynsiem bad pynhiar mynsiem. Mynta la sumar, hadien ba la sumar, nga la ïoh thiah na kata ka jingpang. Nga la koit, nga la ïaid, nga la ïeng, nga la trei, nga la ktah. Hynrei ha ka jingïaid ka jong nga, hadien ba nga la ïoh thiah na kata ka jingpang, ngam pat tip hi ba uta u dei U Blei uba pynkhiah ïa nga. Kumta nga dang ïai im biang ha kajuh ka lynti. Nga ïai ïaid biang ha kajuh ka lynti. Bad ha kawei ka sngi katba ngi dang ïai ïaid hapoh shnong, ka jingïaseng kynthei balang jong ngi ka pynlong ïa ka jingïaseng ïalap. Bad ka la khot nongkren ïa uwei u pastor na ki thaiñ Mawkyrwat. Bad hangta katba nga bad uta uwei u paralok ngi dang ïa wan ha ka lynti jingshongshit ïa, namar ka jingsawa ki bor jong ka mic, nga la ong ba ka long kaba sngewwit haduh katta katta ïa kum kine ki jait jingïalap. Balei kam leit ïalap shane shatai bym don briew? Hynrei ynda la poi ha ïing, kaei kaba phylla ka long ba ngam sngewsuk mynsiem shuh ïa lade. Ka mynsiem jong nga ka kwah ban leit beit sha kata ka jingïaseng. Ka mynsiem jong nga ka kwah ban leit beit sha ka jingïaseng kynthei ïalap. Bad ynda nga la leit, namar ba nga la kren beiñ ïa kata ka jingïaseng, ngam nud ban rung ha kata ka jingïaseng. Haba ngam nud ban rung, nga leit shong ha halor ha ka gate jong kata ka phyllaw ïing ba pynlong jingïaseng. Namar ki pynlong ïa ka jingïaseng ha phyllaw ïing ki para bangeit. Nga leit ban shong ha kata ka phyllaw. Suki suki ka mynsiem ka pluh, ka dap da ka jingïaleh, nga poi sha ka jingïaseng. Nga ïohi ïa u nongkren. Bad u nongkren uba ïalap ha kata ka por u ong, jar uno uno u briew uba kloi ban phai sha u bseiñ rnong un ïoh lait im. U kren shaphang ki khun Israel hapoh ri khlam. Kumta nga la sngewthuh ba nga donkam ban leit jingïaseng. Hadien katto katne por, ynda la dep nangta nga la, ha ki sngi kiba bud, ki bnai kiba bud, nga la ïakynduh biang ïa ki paralok kiba ïa im ryngkat ryngkat hapoh Shillong ha kito ki por nga sah. Nga la ïaid biang kajuh, nga la klet biang ïa U Blei. Ngam tip shuh uei uta U Blei, ngam kynmaw shuh hi ruh ïa u. Dei ha ka snem 2011, dei hadien kata U Blei u sneng ïa nga sa shisien pat. Ha kaba nga mih ki tohjaw 22 tylli na ki bynta jong ka met baroh kawei. Haduh ki kti baroh arliang, ki kjat naduh lbong shathie khawah. Ka met ka kpoh nga dap ïa ki tohjaw suda. Hangta nga sngewthuh biang biang ba ka pynsuh pynthar ïa nga ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingsuh kaba la palat. Thiah ym long, shong ym long, ïeng ym long. Ring mynsiem ym long, pynhiar mynsiem ym long. Ngam banse ban ong ïa ki tymmen basan jong ka balang ba nga kwah ïa ka jingduwai. Hadien ba ki tymmen basan ki ïa wan arngut hangta, bad mynta ita i tymmen basan iwei i la khlad noh. Haba ki tymmen basan ki la ïa wan ki kylli ïa nga, hato phin leit noh sha jingïaseng? Phin leit noh sha jingïaseng? Ki kylli ïa nga kumta. Ka jubab jong nga ka long kaba riewnar haduh katta katta, nga la jubab ïa ki da kaba ong, lada une u tohjaw jong nga u jem noh, ngan leit sha jingïaseng. Ong ki tymmen basan, kaba mut lada um jem phin ym leit? Lada kumta ngin ym duwai satia na bynta jong. Nga ong hooid ngan. Kumta ki ïa pynlong jingduwai hangta bad kaba phylla ka long ba U Blei u leh kam ba tang ar sngi kita ki tohjaw jong nga na ka met baroh 22 tylli ki jah bad ki mih noh katu ki ksuid kiba don hapoh. Bad nga suk ka mynsiem jai. Bad naduh kata ka por nga sngewthuh ba pleng U Blei um kwah ïa nga ba ngan don ha ka lynti jong ka pop, ba ngan shong ha kane ka lynti kaba sniew, ngan ïaid ha ki bor jong ka pop. U ïohi ïa kaei kaba u don jingthmu.